Paralok baroh, hato phi la ju ïohsngew ne em shaphang u suit tynjang? To ngin ïa phai mynta shaphang une u suit tynjang da kaba ngan wanrah da kawei ka khana. Bad kata ka khana ka long kumne. Mynhyndai eh mynba dang kham lung ka pyrthei ka mariang, bad ba ki briew ruh ki dang kham palei ka jingmut jingpyrkhat, la don ha iwei i nongkyndong arngut shipara, kine ki kyrteng ka Mai bad ka Deng. Ka Mai jait ba ka dei ka khun heh kaba la ïohi shuwa ïa ka sngi bad u bnai, ka la kham sian kham shalak ban ïa ka Deng kaba long ka para. Ka la tip ban kit khia ïa la ka ïing ka sem, ban ïarap ban ïatur ïa la ki kmie ki kpa ha ka shet ka tiew, ha ka trei ka ktah, ha ka ïing ka sem. Ka Deng pat jait ba ka don ka hynmen bad ki kmie ki kpa ruh ki kham aili, bad ka kham leh kjeh kham leh roh. Ka nap tang ka shang makia kylleng ban leit ïalehkai para khynnah, ban ïaleh soh tyngkoh, ïaleh ïaw bad kiwei kiwei ki para khynnah. Bad haba ka shong ha ïing ka nap tang ka shet khiew jakai ne shna khun bynriew marwei marwei. Ha kawei ka sngi ïew Umleng, ka kmie namar ba ka kwah ïa ka Mai ban nang la ka siew ka tda ka leit ïew leit hat, ka la pynkhreh ïa ka ba kan leit ïew. Kumta ka Deng ka tang shu tip ïa kane, ka la ksoh rdin bad ka la bud ïa la ka hynmen. La ka kmie ka la khroh la kbieh ïa ka ban ym bud ïa ka hynmen, namar ba kan ym lah ban ïaid sha ïew da ka kjat, namar ka ïew ka long kaba jngai shiteng sngi lynti ka ïaid kjat. Hynrei ka Deng kam kohnguh haduh ba ka Mai kam banse ban ïalam. Kumta ki la ïa mih baroh arngut shipara da kaba shu leit bud ïa ki para nongleit ïew leit hat, namar ba kim pat ithuh satia ïa ka lynti ïew. Ynda la poi ha ïew baroh arngut shipara ki la lyngngoh lyngngaiñ ïa ka jingdie jingthied kiba kynjnit kynjnat 30 jait 30 sker, bad ïa u paid ïa die ïa thied uba ïa win hum hum ham ham sharum shaneng. Ka Mai jait ba ka dang ïoh mih ïew nyngkong ka la sngew phuhmut phuhmat, ka la leh ba nang ba tip bad ka la thied kat kaba i donkam ha ïing. Ka la ïoh ruh ïa ki tiar kiba tad tam hangto bad kiba rem dor tam ruh hangto. Namar ba ka dei ka por tlang bad shen shen shuwa ba ka Mai ba shoh bieit kan dep, la ka siew ka tda ka sngi ka la nang noh bad ngop bad ngop. Bad ka la noh sha lyndet ki lum bad ka prem miet ka la lap ïa kita baroh arngut shipara hangta ha ïew. Ka Mai pat kumba kyndit thret na kaba rah soitan, ka ïaid shaneng sharum jong kata ka ïew ban khmih lada dang don ne em ki para shnong ban ïa leit phai ryngkat sha la ïing. Hynrei ka jingkhmih para shnong jong ka lehnohei, kumta ka la btien ïa la ka para bad ka la mareh bad der bad der, bad ka pyrta ïa la ki lok. Haba ki la ïaid ïa mareh katto katne khlem ithuh shuh ïa ka lynti, ki la ïa poi harud jong kawei ka khlaw bad ki la ïohsngew ka sur kaba pyrta, "Kaw hait, kaw hait." Ka Mai ruh ka la jubab, "Kaw hait shane." Ka la nang tharai ba ki dei ki para ba ïa wan ïew wan hat lang. Haba ka la sngew ba kata ka sur ka nang kynkaw, ka la nang jan nang jan, ka la nang kham kynku khah khah. Hynrei ynda la poi hajan ka la kyndit thret kumba rah haba ïohi pynban utai khongnek khongnek u rynsied bad u dei u suit tynjang. Ka la ju ïohsngew ba ki kmie ki kpa jong ka ki ïathuhkhana shaphang une u ksuid kynsha. Katno ka sngewtriem bad isait met ïa u haba ka ïohi ïa ka dur ka dar ba mala jong u, bad ba u kyrshut kyrjaw ha kaba ïa ka met tyrdum ka jong u, bad u pyrta boh boh boh. Ka Mai ka la poi ha ka khim khait ha kata ka por. La kan pynkboh ruh ka isait met ban ktah ïa u, bad lada kam treh ruh ka tieng ïoh un ktik ïap ler ïap ang ïa ki baroh shipara. Hynrei namar ba ka sheptieng ba ïoh un leh beiñ ïa i para, ka la khap brip ngaiñ bad ka la pynkboh haduh ba un da ïohthiah baroh shi miet. Kumta baroh shi miet ki la shu ïashong thap ngap ha kumne baroh shipara, katba uta u ksuid kynsha ka dur ka dar ba mala u dang ïohthiah sok sok. Ka Mai ka la suhbuit ïa ka Deng ba kan leit thang saw ïa u tdong wait lyngngun ïa kaba ki la thied na ïew. Kumta ka Deng ruh ka la kohnguh ïa kata ba la bthah ka hynmen. Ka la leit ban thang saw kham sharud nangta. Haba kata ka wait ka la saw ha haiñ, ka Deng ka la wanrah pynkloi bad ka la dung pruk na pdeng ka shadem jong uta u suit tynjang. U suit tynjang kynsan kynsan u la shu jah jar, bad kata ka jaka ki la ïohi pynban da u jyrminup ba u kyllain syriem ïa ka sangwiang. Kumta tang shu sdang kynjat shai ka bneng ki la kylla dien biang nangta na khlaw, ki la poi ha lynti shnong bad ki la ïa poi suk sha la ïing. Naduh mynta mynne ha ki khlaw bad ki jaka ba kynjah dang ïohsngew ïa ka jingkynkaw jong u Suid Tynjang bad ïohi ïa ka dieng kaba ïaid bad thaba ïajah. Teng teng mynmiet ha ki katto katne ki jaka kiba long riat ne kham kynjah, ka syrngiew kaba dum dur briew ka ju paw, hynrei ki briew kiba la tip ki dung ïa kata ka syrngiew da u narsaw, bad kata ka syrngiew ka kylla kum ka syrwiang u jyrmi. Kane ki ong ka dei ka syrngiew jong u Suid Tynjang, kaba lada kim dung da u narsaw ka ktik ïa ki briew haduh ban da rkhie ïap ler ïap ang, ne ka pynshad bad ka da pynthait hi hop, bad ka da ong ruh boh boh ba kin pynkboh. Mynta mynne ki tymmen kim ju shah shuh ïa ki khun ki ksiew ba kin thungkai ha ïing ïa uta u jyrmi nup, namar ba ki ong u dei u tynrai jong u Suid Tynjang.